Ka seng United Democratic Party haduh mynta ka dang sngap jar jar la kan dang ïai bteng ne em ba kan long shi bynta na ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam ka seng NPP ha u snem 2023. U President ka seng UDP uba dei ruh u Lamphang jong ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka jylla Meghalaya, u Bah Metbah Lyngdoh, u la kyntait ban ai ïa kano kano ka jubab haba la kylli lada ka seng jong u kan dang ïai bteng ne em ban ïadon bynta lang bad ka MDA ha une u snem 2023. U la jubab pynban ba kano kano ka seng saiñ hima sima, wat ka UDP hi ruh, ki pyrshang ban jop palat ïa 30 tylli ki shuki. U Bah Lyngdoh u la ong shuh shuh ruh ba ïa mynta hi ka seng UDP ka ïakhun tang marwei bad ba kane ka seng kam shym la ïasnoh kti lang satia bad kano kano ka seng saiñ hima sima haduh mynta. U la ong ba ka UDP kan ïakhun tang da lade ha kane ka election jong u snem 2023 bad u ngeit skhem ruh ba ka seng jong u kan sa jop palat ïa 30 tylli ki shuki. Any political parties, even UDP also, we are eyeing for more than 30 numbers. But will the If we can get a single majority, there is nothing like it. That would be the best. As of now, we are fighting on our own, and UDP is not aligning with any other political parties till now. Given a choice, Which means that we are fighting, we will get more than 30. Given a choice, will you looking to work with TMC? The choice will come only when the time comes. No, that's why we're going slowly, even in declaring the candidates from the party also, because we want to assess, do a ground work properly, and comes out with the final list of the candidates.